Ban kham ai jing penshai shli patba hashwa ka election MLA kaban wan kinongyalam ka seng san perthai na ka Congress Party menta ka sngi ka khandai terik urampang kila kular ban kenthop ya santli ki jing kular ba kongsan kabal ai ka teng ka 5 Star Meghalaya habakran hakani ka sngi u president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Vincent H Pala ula ong ba ka seng Congress kan kenthop ban ai ka jingïalap pisa kaban long lai hajar tinggal si benai ya kilong kemi ki babesa marway ya kalong yeng bat kan long lai phon rio hajar tingka man usnam hakamat ka baar kalong ban penlong ya ka jilla Meghalaya ka balan na ki jingkerdu kam bat ka Congress ka kular ban penyo ya ka kam ka jam shaman uwe pa uwe uprio na man kilong yeng ka Congress ka labu ru ki jingkular bakan pelat ya ka jilla Meghalaya na ka jing bamsam ka Congress ka kular ru ban pelat ya ka jilla na ka jing sha pelip boarding electric bat ban shimkhia ban pelat ya ka jilla na ka jing kerni ya utrong. We decided that we should have a drug-free Meghalaya. If we want our future to grow, if we want our children to grow better, then we should have a drug-free Meghalaya. These are 4 things, 5-star commitments. Number 1 is empowering of women by giving 3,000 per month for a single mother within the BPL. Number 2 is that unemployment-free, as I've stated. Number 4 is that corruption-free. We have seen the corruption level is very high, as I've stated. Number 4 is power cut-free, where we'll develop and generate employment also in the power sector. And the last is the drug-free Meghalaya. These are 5-star commitments, 5 commitments for 5-star Meghalaya. And we'll be launching it digitally. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela